paidbah. O ki ïathuh ha ki DC kaba mynta. O don na pdeng kita ki kyrtong ki khun ban pan ïa ka jingkyrshan kum u MDC jong ka constituency. O ka la koh namar ka don ka jingkynthoh na u paidbah ban ong ba o ka la pyrshang ban ïeh na kata ka party. Hynrei kim shym la ïeh pat na kata ka shuki kaba ki bam nong na ka pisa jong u paidbah. O ka la sdang ban sei ki kot ban kylli u paidbah. Nga ong ba phi don na ka juh sorkar phi pan kot mynta mynta ruh ïoh. Mynta mynta ruh ïoh. Tang ba phin thame ïa u paidbah. Ïoh. Balei ym ïoh? Hynrei nga ong ba nga donkam ban sei ki kot paidbah. Ngam donkam ban sei. Namar phi la ïohi lyngba ki social media paidbah. Ban ïa kata kaba phi resign kum uta u co-chairman jong ka sorkar ban bam ïa ka pisa jong u paidbah. U paidbah u la dep ïohi ïa katu ka agreement ka MOU kaba phi kum u MDC jong ka NPP la ai ka jingkyrshan ban die ïa ki jaka ki puta jong ngi kum ka jaitbynriew sha kita ki bym dei na kane ka jong ngi ban ai sha ka Assam paidbah. Ïa ka jaka hato ngin ïa klet noh ïa kata? O ki kren VPP ïeit jaitbynriew, ïeit jaitbynriew, ngi ïeit shisha. Ïeit shisha. Nga ong lada phi kwah ban ïohi shuh shuh ïa ka jingïeit jaitbynriew ka VPP, pynshong ïa ka VPP hapoh District Council bad pynshong ïa ka VPP hapoh ka sorkar. Phi kren koh ba phi don bad ka sorkar. Phi kren koh ba phi don hapoh ka sorkar MDA. Kumba ong phi sngewbha ban pynkhadduh. Phi sngewbha phi ïoh beit kaba phi pan. Lei ong ai ka VPP, ai ka VPP kan shong tang ha District Council shuwa. Bad sa pynshong ïa ka VPP hapoh ka sorkar paidbah sa peit kiei kiba ngin leh. Ngi ngim don, nga la ong ha shuwa ban wan ha khmat jong phi paidbah ha ka election 2021. Nga ong nga ngam don kano kano jingthmu ba ngan leh business ba nga rung sha politics.